Khar u slap, peit ka la kynjah sa ka surok nangne ha Laimer ban leit sha Upper Shillong. Kane ruh ka dei jaka kaba block bha ha por ba long skul. Kane ka Laimer ban kiew ban hiar sha Umlyngka. Peit kane ka trok ka nang shu wan mynta. Haba kane ka jaka ka duna kali mynta namar ka jingkher slap. Kane ka jingïapher hapdeng ka Shillong bad Guwahati. Te na ka daw ba kine ki briew ba sah shabar ka jylla jong ngi ki wan ban wan kai shane Shillong bad ka jingpyngngad. Sha Shillong haduh mynta ngim pat pyndonkam ïa ki pangkha, la dei dukan ne ha ki kali. Peit kine ki kali kamai ki dang ai horn namar ba ki dang mut ba ngan shong kali kamai, hynrei kim tip ba nga ring video ïa ki ruh. Ta ka daw ki wan ban sah shane da ki bnai namar ka jingpyngngad ka long sha kum kata ka jaka ka paradise khot ha Shillong. Namar ka jingpyngngad dang ïa pynpher tang ha Guwahati ka jingshit ba ngi ki briew ngim lah. Bad ngi ba sah Shillong ka dei sha ka jaka kaba la kyrkhu kyrpang da ki Blei. Bad kane wat ha kiwei ki jaka da slap ruh ka jingshit ka dang jur, hynrei ha Shillong da slap la kham pyngngad ka khriat. Ngi dei mynta hangne wat ki kali kiba na bar jylla ki kham duna ban wan. Kane kawei kali Assam ka dang hiar. Kane kawei kali Assam ruh ka dang hiar namar ba ka jingpyngngad. Bun ki kali Assam ban wan Shillong. Kane ka jingkher slap ka kham duna ïa ki kali mynta dei hangne hapoh Meghalaya. Ki shabar jong ka jylla khamtam na Assam wan ban kai shane. Ïa kan jia ka surok. Ngim tip haduh katno ka jing une une u rang. Hynrei ngi kyrmen ba ka jingslap kane ka pyntngen ïa ngi ki briew bad kumjuh ruh kan pyndap ïa ka dump site kaba barabor ha une u bnai ngi sa ju lait. Ngi kyrmen ba ka jingslap kan pyndap ïa ka dump site, kan ai lait ïa ngi. Kumjuh ruh kan pyntngen ïa ngi ki briew.